Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U kyrtong NPP na Nongkrem Constituency u samla Dasakhiat Lamare u pyllait paidbah ïa ka kali kit ñiut jong ka Dorbar Shnong Smit. Ïa katei ka kali kit ñiut la ai sngewbha da u Bah samla Dasakhiat Lamare ryngkat ka ïing ka sem ha ka jingïalam u kpa jong u, u Ma Ngaitlang Dhar. Haba ïoh ban pyllait paidbah ïa ka kali ha ka jingïalang ba la pynïaid da ka Dorbar Shnong Smit ha madan ïing Syiem. Kiba la don lang ha katei ka jingïalang ki kynthup ïa u Sordar Shnong Smit, u Bah Shongdor L Nongbri, u Paiem ka Hima Khyriem, u Doctor Balajit Singh Syiem. U Bah Dasakhiat Lamare haba ai jingkren ha katei ka jingïalang khap ribon u la kynther ïa ki nongkren ïalap election pyrshah ïa u namar ki ïarap ïa ki paidbah. U Bah Dasakhiat Lamare u pynsngew paidbah ba um sngewtynnat ïa ka jingkynthoh lamler jong ki rangïakhun election na Nongkrem kim don nongrim namar ka jingïarap jong u ïa ki paidbah ha Nongkrem Constituency ki dei da ka jingtrei shitom jong u bad ka ïing ka sem jong ki. Dei kawei na ki ïew kaba kyrshan lane kata kaba support ïa ka khia ka shon, ïa ka ïap ka im jong ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ. Ka mut kaba support ïa kata ka rural livelihood jong ki nongshong shnong jong ngi sha kane ka thaiñ. Te dei halor kata ka nongrim ba ka Smit ka pynmih shibun ki ñiut. Bad kane ka la long ka jingeh ïa ka shnong, ka la long ka jingeh ïa ki nongshong shnong. Bad ha kine khyndiat snem kiba la dep, ngi ju theh ïa kine ki ñiut ha katei ka jaka kaba don hangtei, bad ka la long ka jingsma kaba khraw ïa ki nongshong shnong kiba sah marjan bad katei ka jaka theh ñiut. Bad kane ruh ka la ktah shibun ïa ka ïoh ka kot jong ka shnong, namar kiba bun ïa ki pisa ngi hap pynlut ha ka bai kali ban kit ïa kine ki ñiut sha ka jaka kaba ngi dei ban bret ïa ki. Bad ngi ïohi ba lada ngim lah ban weng ïa kine ki jingeh hapoh kine ki khyndiat tylli ki snem, kan wanrah ïa ki jingeh, kan wanrah ïa ka jingïapait ïapra ruh ha shnong ha thaw, namar ka jingsma, ka jingiwtung kaban mih na kine ki synrum kiba ngi pynmih na kane ka shnong. Kawei ïa ki nongshong shnong, ki nongshong ïew, bad ïa ki nongshong shnong kiba wan na kiwei kiwei ki thaiñ ruh ban pyndonkam ïa kane ka jaka, ban pyndonkam ïa kane ka ïew na ka bynta ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ki ha ka man la ka sngi. Te tang kawei ka jingkyrpad na ka liang jong nga ruh pat, ka jingai ka dei kaba suk, ka jingpdiang ruh ka dei kaba suk. Hynrei kumba ong ka ktien nongwei, ka maintenance, mo, ka jingpynbit pynbiang ïa ka service, ïa ka jingshakri ba kane ka kali kan ai, kata ka dei kaba kongsan na kaba kongsan tam. Kane ka kali kan sa rim ha ka jingïaid lynti ka jong ka ban shakri ïa phi baroh, kan sa rim. Kan sa don ine, kan sa don itai, hynrei nga kyrmen skhem ba lyngba ka jingkitkhia kaba phi phin don, ym dei tang ki nongkitkam jong ka shnong Smit Pyllun, hynrei na liang ki paidbah ruh, ngin ïa ri, ngin ïa sumar, ngin ïa peit, ngin ïa khmih. Bad kumta ngan ong ïa phi, kan ïai shakri ïa phi kiba donkam da ki phew phew tylli ki snem ki ban wan ha ki por ki sngi. Kata ka dei ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga, bad nga dap da ka jingsngewkmen khamtam eh, ngan nud ban ong ban ïa phi baroh hangne ruh, uba kmen tam mynta ka sngi dei ma nga uba ïoh kane ka lad ban ai ka jingïarap, ban ai ka jingkner ki kti ki jong nga haba phi donkam ïa ka jingïarap, haba phi kynduh ïa ka jingeh. Wat lada ka pyrthei ka kren kumno kumno ruh, mo, wat lada ka pyrthei ka kren kumno kumno ruh, hynrei ka jingkmen ka mynsiem haba ïoh kane ka lad kum kine ban ai haba donkam, ban kner haba don ka jingduna harum haneng, ngan ong ïa phi, ka dei ka jingsngew kaba sngewtynnat. Mo, dang mynnin mynshisngi ngi dang ïohsngew hangne hajuh ka jaka ka jingkren kaba ym lah batai shuh. Mo, kata lei ka ktien heh spah, te mynta nga sngew ka la long kum kaei re kaei. Ngam tip na kaei ka daw. Mo, phi tip haduh kane ka kali ruh kaba nga ïoh ka lad ban thied ïa ka, ban wanrah ïa ka hangne, ban ai ka jingshakri ïa phi ruh, ka dei lyngba ka spah hi. Dei ne ym dei ne? Hynrei kam dei ka spah pat kaba tuh. Ym dei ka spah kaba bam jong kiwei. Ym dei ka spah kaba leit khrong nangno nangno. Hynrei ka dei ka spah kaba U Blei Trai Kynrad u la kyrkhu kyrpang ïa ka ïing ka sem kaba nga wan. Bad ym dei tang kane, nga tharai phi tip bha hangne, kiba bun bah ki longïing longsem kiba pang kiba shitom, kiba duna kane duna katei, kiba nga lah ïoh lad ban kner ki kti ki jong nga katba kot i bor i jong nga. Khlem pep kin sa ong beit. Te hynrei kata ka dei ka bynta jong u paidbah ban bishar. Ngi khlem wan hangne ban don kano kano ka jingthmu kaba sniew. Ki ong hana ba u Daskhiat u leit thied ïa ki vote ka Nongkrem ne. Phi tip kata ka jingmut, kata ka ktien thied ka mut aïu? Haba phi thied em ïano ïano, phi rah sha ïing ïa kata ka tiar ba phi thied. Dei ne ym dei ne? Nga sngew don kiba ong ba phi pynryngkat bor ïa lade kum ki blang kum ki masi ne ki ong. Haba phi shah thied, u blang u masi haba phi thied phi rah sha ïing. Ïa ki nong Smit, ïa ki nong Umphrup, ïa ki nong Mawmuthoh, haba nga ïarap nga ïoh seh ban rah sha ïing, ngam ïoh ban rah sha ïing. Te ka mut aïu ban ong ba nga thied ne? Ngam mut ban thied ïano ïano, bad ngam ju don hi re ruh kano kano ka por kaba nga leit ong ïa u paidbah ba peit, namar ba nga la ïarap te phi ruh ïarap beit mo ïa nga ne, em. Nga tip ngam don ka hok. Lada ma nga ne, lada ma ki ne, lada mano mano ruh, ngim don ka hok ban pynbor, ngim don ka hok ban pynsymej, ngim don ka hok ban pyntieng ïa phi haba ïadei bad ka vote ka jong phi. Ha kyndong para marwei te tip phi mo thep ne ym thep shano shano ruh. Ne phi ong kumno ne? Kumno phi ong ba leit thied? Nga wan ban ïarap. Namar ka mynsiem ka hun haba ïoh ban ïarap. Nga bad ka ïing jong nga ngi leit ban ïarap, balei? Namar ka don ka lad ban ïarap, namar U Blei u plie ka lad. Phim lah ban pynlong ryngkat ïa uta uba heh spah baroh ba u dei u juh ne. Bad kata ka spah ngan ong ïa phi, ym dei kaba shu tuh, ym dei kaba shu bam, hynrei ka dei ka jingtrei minot da ka umsyep la jong kaba U Blei u la kyrkhu. Nga haba nga wan ban ïarap, haba nga wan ban kner ki kti kjat, lada ha Mawhati ne, lada ha Nongkrem ne, lada ha kano kano ka longïing kaba don hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi, haba nga leh ïa kine baroh, ka dei ka jingpyrshang ka jong nga ban sam lem ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei u ai ïa ka ïing ka sem ka jong nga. Te ba ha nga ba leh ïa kita baroh ka mut nga bakla mo? Haba nga pyrshang ban leh ïa kita baroh, phin pynkem ïa nga, nga bakla. Namar nga ha lade hi nga sngew ba kam dei ka jingbakla. U Blei u la thew ïa ngi ban don ha la ki jong ki jong ki bynta kiba ngi don. Hooid, ki don kiba duk, ki don kiba riewspah, ki don kiba sniew, ki don kiba bha, ki don ki riew kynthoh, ki don ki riew ïaroh. Ym lei lei, ngi don da ki billion ngut ki briew hapoh pyrthei kiba don la la ki jong ki jinglong. Nga sngew donbok ba nga ïoh ka jinglong ban ïarap. Nga sngew donbok bad nga sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u ai ïa ka ïing ka sem ka jong nga, ym dei tang ka spah pyrthei hynrei u ai bad ka spah mynsiem ruh. Bad kane hi ka spah mynsiem ngan ong ïa phi kaba pynïaid beit, ïaid ryntih ïa ka kam, ïa ka jingangnud kaba ngi don ban kner ki kti ki kjat ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka shnong, ha kano kano ka thaw kaba sngew donkam ïa ngi ba ngin kner.